Isnem ar hajar ar husan khasan ngut Nongrwai bapau bha mynta kipor iano phi kham bas bha ban peit saai ling ba ki komen ki jongphi tongin ya peit no mynta bat kitu ki badang thamai sa subscriber ya kana ka channel jenga kabala ai kerteng ukhon khasi bat tongin ya peit no e kini ki video ki bamenta tengah karpat ya phi kitu badang thamai smobha ban subscribe ya kana ka channel ka jenga tongin ya peit no e kana ka video ya Nongrwai.